Tabangi shimbenta haka mas bakon, ni jio I ba ulengdo jupong, ya ka ju karong jan man laka sngi ne man laka ayom. Karong joka jan ba upong bat ki jingya day bat ka duan ru ki kela kat kum ka ayom jong ka balang. Kini kirong lakot kirong liturgy, lani ki liturgical colors. Day balajit tang ban pen itenan, hendrei ka wei pa ka wei karong, kadon la ka jong ka jingmut kerpang bat kaya rap yangi ban sngau thu khambha yaki ayom bat ki jing rakhe bapher jong ka balang. Kabalang ka pendon kam ya kini kirong kum kidak ban hika yangi syapang ka jingnet. Ki pen ken mau yangi ya ka jing trei ublei ha ka jing im jongi bat ki pen kre ya ki do nu jongi ban rung khamjan sha ki jing mayan ba khoj ki ba ni rakhe ha ka snem liturgy. Karong jerngam kadai karong ka ba ni jio I bun sien la pendon kam ya ka hagi ba bun ki por. Kani karong kalong kadak jong ka jing kermen bat ka jing he jing san ha ka jing ngej. Kumba ki jing thung ki nang he nang roi. Kum taru ngidei ban nang roi ha ka jing ngej ka jing khoj bat ka jing id ya ublei man la ka sngi. Karong jingum la pendon kam ya ka ha ka ayom advent bat len. Kani karong ka pen kan mau yangi ban kela bamut ban sngosi ya laki pom ban duai ban ai jing ya rap ki paduk bat ban pen kre ya ki do nur jongi na ka banta ka jing wan jong ukris. Ha ka por advent ngi pen kre ya ka jing kha jong jisu ha ka ayom len ngi ya rengkat bat ka jing sha shitom jong jisu hadu bo undayap halor ka ding pna bat ngi pen kre ru ban rakhe ya ka jing mi pat jong u ha ka pas kha ba khoj. Karong li kalong kadak jong ka jing kermen ka jing khoj bat ka jing job. Lapen don kam ya ka ha ka ayom Christmas bat Paskha bat hakisngi burom jaga Maria ba khoj bat ki riu khoj ki bam shem la yap kum ki martir. Kani karong kapen kan mau yangi ba ukris ula job ya ka pop bat ka jing yap leng ba ka jing mi pat jong u bat u khot yangi ban im ha ka jing shai jong u. Karong sao kalong kadak jong ka jing ai tilut ka jing iet bat ka bor jong men siem ba khoj. Lapen don kam ya ka ha ka sngi utrai slatalai sngi thoding ba khoj Pentecost bat hagi sngi burom jong ki apostol bat ki martir ki balayap da ka jing place nam. Kani karong ka pen kan mau yangi ya ka snam ba jisu ula play na ka benta ka jing pen em yangi ya ka jing shlor jong ki tu ki bala IT la ka jing em na ka benta ka jing ngej bat ya ka ding jong men siem ba khoj ka ba pendap ya ka do nut jong ki bangen. Watla ju pendan kam shu bun sien kumen shwa karong yong kadang la ban pendan kam ha ki jing kinyamas na ka benta ki bala khlat no bat ha ka All Souls Day. Kani karong kapan kan mau yangi ban duai na ka benta ki men siem ki bala khlat bat ban bu ya ka jing kermen jongi ha ka jing kular jong ukris ya ka jing em bam jukut. Ha ki jing rakhi ki ba kham don burom bat ki ba kerpang ka balang ka pendan kam ya karong ksiar. Kani karong kalong kadak jong ka burom ka jingero pat ka jing sensyar ukris kum us iem. Kapen pau ya ka jing itenat bat ka jing kraw jong ka jing rakhe ba kong san tam jong ka balang. Kini kirong liturgy kimdei tang ki jing pen itenat. Kidei kidak ki ba hikayangi ya ka jing mut jong man la ka ayom liturgy bat ki arap yangi ban rung kham jeleu ha ki jing mayan jong ka jing het. Lengba kini kidak ka balang ka hikai ka yalam bat ka penjan yangi sha ukris man la ka sngi ha ka jing em jongi. Tungin ken mau ba man la ka rong ka ba pendan kam ha ka balang ka don la ka jong ka jing mut. Da ka ba sngo thu ya kini ki jing mut ngin la ban shim benta shitraham shu ha ka jing knya ba khoj da ka jing ngej ka jing IT bat ka jing it ka ba kham kraw ya ublei.